MDC barangba apo ka khasil Autonomous District Council KHADC bat CEM Barim bat Teiñwell Dkhar ula Khlad no haka step jongka arpnreu tarik jelio arajar pusaw hapo ka yengsa jungu uba Teiñwell deyu balasa jid kum MDC na Shella constituency hadu Southien kata nadu snam arjar saw hadu arjar khandai nadu arjar khandai hadu arjar khat saw nadu arjar khat saw hadu arjar khat khandai Pat Punjab yang hak election MDC House nam arjar khandai nakabenta ka samui trikam arjar khandai arjar arusau Day House nam arjar khandai baba Teiñwell lasa jitru banlong kum CEM ka KHADC pat haswa kata ula long tengru chairman hapo ka council uba Teiñwell Khlad no next step hadien ka jingban ka jingsitom ka balane aslam hakamet jongu kat kum ka jingtep ka bayo nakibahieng ya ka singi tep Kladab menbu tarik haka arpatrik jelio arjar arsa wat entep hakas nong maulong Shella. Habatin pej bahagi kishap kashap plus F. Ka plus F? Haka bam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya